ka Greta Solutions Training Academy ka bai training card bat ka Sarkar Meghalaya ka wan ra shapi ye ki free skills training lani ki training ki bamdan kamjing siu lani yo e ka course ka bangin ai ka long bamboo furniture maker ki jingmin toy ki banyo na kani ka training ki long government certificate startup tools but placement ki seats ki long ki baduna join no menta ya ka Greta Solutions Training Academy bantip company follow yengi ha Instagram Facebook but YouTube channel lani phone ha uni un number no hunrio sao not daisan nyo 7640957777 join not menta Nagalia ka jungi hikom ki nongelam jo ka party mo ka mensim ka ba sngorit mo ni snoban ai khuble yo pai ba ban kong gem la kam da ai ngu ble ju shene ka bangi ni don kala pelongi bangin yo ya kan ka jingjok ka don brom bat nganget kan dei ka history aga jela Meghalaya abangi pai shaka jingkershan ka bangi yo na kaliang tingin beteng kita kimat ki bangi ngila keren ki bangi la pertah ke for election but ngindang yai trishitom ngindang yai penbhai ke jing tri ke jing ke party nang nis Atu ko bibi kan trailang baga NDA ne baga India Alliance ka kita kali ki jingkli ka bangi empat das ngo don kam eben jawab menda na mar ngindang yai kendo kum ka party bani song kerki kai pak kesin jam ka bangi nginshim kum ka party Barang ni iba pai ki ai jing kersan ka pohon ye pi kung nilam yung parti yung tak pai ki abla kami nanti ka iba ka sinjam yung parti ni sakmat anda u ne u ketemu piu ba unda lapai hadali atrai ngala depan batai menta kali ka ju hi ke jingkli mo ka ba phi kali indra e kimat ki bangila keluar kimat ki bangila keluar rupai ba batawai ni kita ka dei ka bamsap kabangi hi ngene pun tenge bat sedu sepo ke government of India bangin ra igene kamat nang tangin kum UMP un ra ru ikimat kibedi bat ka jingduk ka jingkerdo ka baban ni kilong sem hakani ka jela ka jingi atangin ra ru ia kita kimat kibangi dei bani keren kumno banora ke jingmentoy sakani ka jela ka jingi lapnang ba lapnang ba ka jala ka jingin ka jinjok jo WP ka di ka san perkhat ka batmai se na mata ka sincar khada ha jala ba kini ku isen ki ba ba kila akhir no mtangi pinga trai kum kinong tho phobor nga trai phi la ban i bha ma phi ya ka jingkala lada phi bishar phi pet ya ka jingat linti jo ka voice of the people party bat ki wei ki seng sang perkai ngam don kam bangin batai ngathai di mapi ban ong bakadon ka jingkala ka bakrau hangnu phinlap hat ka no ka benta lani ka jela jogari India ka ba ki pat ba daladi kinlet ban thit ya ki lama ya ki t-shirt bat kani ka jingmi jo ka voice of the people party kala thawla ru thawlenti ya ki bri bakini kamai ka jing kamai ka sedang nadu ka jing khai ki pra menta ki thit sai ki kamai sra ka baki penmi ye ki lama ka party kam thaw lama kam so t-shirt kani ka wei ka jingkala ka ba khrau tam ngala bano ka ba nagalyang upat ba kunli banwa nangno ki de lama nangno ki de ki t-shirt pen menta kini kino kersan kini ki t-shirt ka baki pong kadi bagi thit na le de kilama ba kira kadi bagi kira tikit na le de kum ka party ngi klem mo sam ye kita le se kum bolong ki party ki penbiang kata kala di wi ke jingkala ko kom perkhat jigi pa bagi pai ba dale di hiken kersan bagi pai ba dale di ken sutu banjit ya ka party ba di kita kinongel kata kala di wi ke jingkala ka bakrau hakani ka election ka ba philap ni ba ka jingjok kam de ka jingjok ka ba mo desi bapindang ong dak jarang khat kani kami ke jingjok ke jarang khat kani ke referendum kani ke verdict ke basai baga jela Meghalaya kam don shu ke jingshena ya ke sarkar MD namar la job de ki party ki bedan hakale persha ni la job ya ruling parties te kini
ki benta ki ba phin hak ban pin song nong rem kum ki mo badan hapok kala patai kubor khnang phin ai ka kubor ka bukum no ndai tang su pai bang nong sung snong jong ka jela Meghalaya ndai ba ki we ki jela hakari India kin bot ya kani kan ruksa ka bangi ngela pani kum ka Voice of the People Party ครับมีทุกไอ้กิบุจพี่ทั้งสองพี่เป็นจบอยู่เอ็มพีหักจะละกบากีไว้เป็นกีเอ็มเอกีบัดันหดุกบาลายฟูอาร์งดฮันไรกิมดอนบอลบัดกิมกดดอดแกไอ้กาใส่จุ่มพี่แกไอ้ ndai ka bot kari tang ji kristom Can we talk to the MP now? But I don't one picture. come on Now we want to talk to the MP. okay we'll take first picture Пошли. very similar analysis Cliff One second.